ha kane ka por nga pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei uba long Trai Nongthaw Nongbuh, ba pynlong briew pynman briew ïa ngi. Bad kaba bteng nangta nga ai khublei ïa u barit MLA ba dei u local MLA jong ngi, uba la mihkhmat na bynta kane ka constituency Mawshynrut. Namar ha ka jingïadei bad kane ka kam kaba donkam kaba mynta ngi la ïa wan paidbah hangne ban ïa peit ban ïa khmih ïa kane ka jaka na ka bynta ban shna ïa kane ka building jong ka hospital mo. Kaba nyngkong nyngshap eh ka long ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jaka. Naduh kane ka Rwiang shaduh shathie sharum, bud ïa kane ka wah Rwiang na kane ka jaka mihngi, bud ïa kane ka wah Rwiang shaduh shathie sha Phot Jalei. Ynda la poi sha Phot Jalei ka hiar sha kane ka wah Blei, ka bud ïa kane ka wah Blei. Ka bud ïa kane ka wah Blei ka poi shaduh kitei ki jaka shnong Mawkhar, kato ka shnong thymmai kaba hajan Mawkhar. Nangta ka noh sha katai ka wah Tyrsung. Ynda ka poi sha wah Tyrsung ka kiew shane shaneng, ka poi ha kane ka wah kaban mih haduh kitei ki Mynñiar kitei Siangra. Nangta ka wan hiar ha Klangrin, nangta shaduh shathie sha Mawbyrngem. Kumta ka area jong kane ka jaka ka long kumba 42 ei ki shnong. 44 ei mynta ki la don, trai. Te hapoh jong kane ka area ki la don san tylli ki sub center haduh mynta. Te hynrei kaba kham pdeng eh ka dei kane ka jaka hangne Sngewdei kaba dei ka sub center. Bad ka dei ruh ka sub center kaba kham hashwa na pdeng jong kine ki baroh kine ki sub center. Te ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jaka naduh 2012 ngi ïohi ba kane ka jaka ka la ïar ka la heh. Ngi i ba shaphang ka koit ka khiah lei ka long kaba donkam haduh katta katta. Te ki jaka ki dang jngai nangne, tang ha Nongstoiñ haduh Riangdo. Te ka long ka jaka kaba jngai. To ha Nongstoiñ ka la don sha hospital, nangta Riangdo ruh ka la don. Te hynrei ngi i ba kane ka jaka ka long pdeng bad ngi i ba ka la jngai shaduh shathie bad shaduh shatei sha Nongstoiñ. Te na liang jong ngi ki sordar ha kato ka por na man na baroh ki jong kine ki shnong ngi la shong ka meeting. Ngi ong ba la kumno kumno kumba paidbah u la bun jong kane ka area ngi la ïasngewdei dei namar kata bad ong kum ki nongmihkhmat na ki shnong bapher bapher ngi la dei ban don noh na ban kyrpad lane ïatur ha kiba sorkar bad ong ba sorkar kan sngewlem namar ba kan buh noh ka PHC ban upgrade noh ïa kane ka sub center kaba la don hangne sha ka PHC. Te namar kata ngi la shong meeting na liang jong ki sordar baroh ha kato ka por bad ngi la thoh ngi la apply ba la kumno kumno na ka liang ka sorkar kan sngewbha ban shim khia lem ban peit lem namar ka jingdonkam jong ki nongshong shnong jong kane ka jaka ba ngin ïoh noh la ka jong ka PHC kyrpang hangne. Te ngi la pyrshang ban thoh ïa kata u Doktor Marak u dei u doktor ba dei u rangbah jong katei ka sub center Riangdo. Ngi la phah recommend ha u, u la recommend, la wan peit ruh ïa kine ki jaka u ong ka la bit ka la biang. Te namar kata ngi ong lada ka long kumta sa kawei ruh kaba donkam ka long ban pynïoh ïa kata ka jaka ka long ban pynïoh ïa ka hospital ka long ngi donkam ka jaka. Te ngi la pyrshang ban ïa wad ïa ki trai khyndew jong kane ka dong jong kane ka jaka. Trai mano kiba lah ban ïa ai sngewbha na ka bynta kata ka jaka ba ngin lada ka sorkar kan ai ka long ba ngin tei kata ka building namar ka PHC mo. Te ki dei kine ki jait nongphut kumba ki la paw ki trai kyrteng ba ki la ai la ka dulir ba ki la ai sngewbha ki ong namar ka jing Kharbani mo kumba ki la. Namar ba ka long kaba donkam shaphang ka koit ka khiah ngim phah shu dor ngim khlem ei ei hynrei ngi shu kwah ban ai sngewbha ïa kane ka jaka. Namar ba ka dei ka jaka, namar ba ka koit ka khiah ka long kaba donkam. Te namar kata baroh ki kmie ki khun ki la ïa mynjur ki la ai mon sngewbha ïa kane ka jaka. Namar kata naduh ka 17 tarik jong bnai June snem 2012 ki la ai sngewbha ïa kane ka jaka ka jingthoh ban shna ïa ka PHC. Te namar kata ha kane ka por ba ka la urlong kumne ha kaba ngi ïa wan ha kane ka jaka nga sngew ban ai khublei shibun eh khamtam ïa u local MLA uba dei nongpeit nongkhmih u nongshim jingkitkhlieh namar kane ka kam bad kumjuh namar ka department jong ka health kaba la sngewlem namar ka jingud ka jingkyrpad jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jaka. Kat haduh ba ki la pynurlong kumjuh ruh ïa kine ki trai khyndew nga sngew ban ai khublei shibun eh ïa ki namar ki la leh da ka mynsiem kaba sngewbha ka mynsiem kaba ki da ka mynsiem jong ka jingïohi jngai ïa kane ka jingdonkam namar ka koit ka khiah. Bad kumto kumba ki la ai mynshuwa, hynrei mynta ruh ki dang kular shuh shuh ban nang ai biang ban nang pynheh ïa kane ka area, ïa kane ka jaka. Te kata ruh nga sngew ban ai khublei shuh shuh ïa kata ka mynsiem sbun jong ki na ka bynta ba ki la thmu ban ai sngewbha ïa kane ka jaka. Te namar kata ha kane ka por nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen, ym dei tang ma nga, hynrei baroh paidbah ba la wan lang ha kane ka por, ha kane ka por ban ïa sakhi na ka bynta kane ka por ha kaban sa shna noh ïa kane ka jaka ha kaba ngi la wan peit mynta ha kane ka jaka. Te nga da ai khublei ïa phi na liang ka department bad kumjuh i barit ba dei local MLA bad kumjuh ïa phi kum ki trai khyndew, lymda dei na ka bynta ka jingshimkhia jong phi trai kum ki trai khyndew kan ym urlong. Te nga ai khublei ruh ïa baroh ki paidbah kiba la ïasnoh kti lang na ka bynta ban pynurlong ïa kane ka kam. Nga ong ba to U Blei un ïai don ryngkat bad ngi kum ki briew kiba shimkhia ïa kane ka kam bad kyrmen ba kane ka kam kan sa nang ïaid noh shaphrang bad kan sa urlong noh shen. Te tang kine ki ktien ngam kwah ban pynslem, nga don shibun kiei kiei ban ong hynrei ngam da kwah ban pynslem palat ha kane ka por. Tang kine ki ktien ba lyngkot ha kane ka por nga kwah ban pynpaw ha pdeng jong ngi lang. Khublei shibun eh ïa phi baroh.